Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka 9 tarik u Ïaïong 2026, ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka la leit ai da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jong ki ïa ka jingthmu ka sorkar ban ai wai ïa ka jaka kaba 66 akar sha ka Indian Hotel Company Limited. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka HITO Bah Donbok Dkhar u la ong ba ka sorkar ka thmu ban ai wai ïa ka jaka hajan ka pung Umiam sha ka Indian Hotel Company Limited na ka bynta ban shna ïa ka five star Taj Resort and Spa. 9 tarik bnai ba saw 2026, ngi la wan buh ïa kawei ka shithi lane kata ka application sha u Myntri Rangbah halor ba ngi pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban shna ïa kata ka Taj Hotel ïa lane kita ki five star hotel hangtei hapoh Umiam. Te katba ha dang don hapdeng ka jingïakhih na ka liang jong ka Green Tech ki la ïaid shakhmat, te ngi na ka liang jong ka HITO ruh ngi la buh ïa ka petition kaba ngi la kren shai ba ïa mynta hi ngim donkam kata ka five star hotel hapoh Meghalaya. Balei ngi hap ban kren kumta? Namar ba ka jingwan jong kine ki five star hotel kiba don mynta kum ka Marriott Vivanta ruh kam pynïoh nong lane kam pynkiew ïa kata ka economy jong ka state, hynrei ka dei man ka jingduh nong. Balei ngi nga kren kumta? Lada phi peit hadien ba wan kine ki Marriott bad kata ka Vivanta, kaei kaba jia ïa kine ki homestay bad ki guest house? La shu ym don shuh kita ki nong visit. Bad sa kawei ruh ngin kren beit da kaba shai, ka jingwan kine ki five star hotel kam, kane ka pisa kaba mih kam generate, ka revenue kam generate, kam revise re hangne. Kaei kaba jia? Mar shu leit bam leit dih ki briew jong ngi nangne, katu ka pisa ki transaction noh shapoh Assam namar ba ka dei ka Assam base. Te ngi na ka liang ka jong ngi ngi ïeng ha ka nongrim ba la ka da ka sorkar kam sngap, la da ka long kuman ïa kane ka jingkatawa jong ngi ban pyndam syndon ïa kata ka jingai ïa kata ka 66 akar. Bad sa kawei ruh ngi dei ban shai ba wat ka High Court ruh ka pynksan ba ym lah ban shna ei ei kita ki kynja hotel lane kita ki resort hapoh ka 500 meter. Te ngi na ka liang ka jong ngi ngin ïai pynneh, te kan sa poi ruh ka pud lada ka sorkar hi ka kwah ban pyni da ka bor, te ngi ruh ki khun ka briew Hynñiewtrep ba ka sorkar shuwa ba kan leh kano kano ka hap ban kap na met ïap jong ngi shuwa ba kan ïoh ban shna ïa kata ka ba kin pynjot ïa ka mei ka mariang ka jong ngi. Ban ïakren ïa kata ka 10 billion economy ka la, ngin hadien ba ngi observe, hadien ba ngi research ka i kam kai noh. Balei nga ong ka i kam kai noh? Namar ba ngan ban biang ngan ong ïa phi na ki hotels kiba hangne ym dei ba shna ki company te, ka shna ka sorkar. Haba ka shna ka sorkar ka dei na pisa paidbah. Te hynrei ka ai wai pat sha ki briew kiba nabar, um ïa kine ki local. Phi mut batai kane ka Taj kine ki jong ngi kim don mo kata ka bor, kata ka jingdon, kata ka pisa, kata ki technician, kata ki don. Hynrei kim kwah namar ki tip shai ba kane ka khyndew ka shyiap ka dei ka jong ki, ki tip kham bha ba ngim dei ban pynjot ïa la ka kmie. Te hynrei u briew ba nabar u shlur, u ïoh mynsiem ban wan shane ban thaw ïa kine hotel namar ba don ki doh lap hapdeng jong ka jaitbynriew. Ngi tip shai hi ruh ba kum kino kita ki jaitbriew, te ngi kyntu ïa ki ruh ba tang na ka bynta ba phi phin ïa kiew spah, ba phin ïa kiew ïa lade, hynrei phi klet pat ïa ka khyndew ka shyiap, kane ka long kaba ma. Te ngi haba ïakren pat ba ïa kata ka 10 billion economy ka la long bylyndet namar kumba nga kren mynne nga ong ïa phi ka pisa lada ngi leit rung ïa kita ki hotel ngi siew, ngi bam, ngi dih hangto. Hynrei la dep siew kata ka pisa kam man, kam relate hangne ka economy jong ngi. Hynrei ka relate man ïa ka economy jong ki sha kawei ka jylla. Kawei ka lah ban dei ïa kata, lehse ïa u ba ar ki dang kumba phi tip hi ka jaitbynriew Hynñiewtrep ba ki shait na ka por ba ki depend lane ki shaniah ha kita ki pressure group lane kita ki seng trei mon sngewbha. Te ban ong ba ka duna ka jingmih namar ïoh, hangta nga ong ïoh kim sngewthuh namar ba sien ba la ong ba ban build ïa lane ban construct ïa kata ka five star hotel ki pyni ban ïoh kam ïoh jam. Hynrei ngi kwah ban pynshai sha paidbah ka jingwanrah ïa kine kita ki hotel kiba pher ba pher kam ïoh nong re ei ei ruh namar wat ka kam ka jam ruh ïa kine kiba naduh ki HR ki manager ym dei re ïa ki sip. Wat ban pynrung kam ruh ki contract hi ki dei kiba nabar. Te phi leit peit mynta ruh katno ngut uta u Khasi uban pynrung kam dei haba ki la long eligible ruh. Te hynrei ka sorkar ka kumne ka ai beit ïa kita ki company kiba nabar nabar ban pynïaid. Te ngi kyntu ïa khamtam ïa kine kiba buh homestay kiba don ïa ka guest house. ïa mih shakhmat namar kane kam ktah tang ïa ka mei mariang hynrei ka ktah ruh ïa ka jakpoh ka jong phi seh. Ba ha katu ka shithi ruh kaba ngi thoh ngi la kren beit kaba shai. Ba ai lad shuwa ïa katei ka dong ka thaiñ jong ka dong Ri Bhoi, khamtam ïa ka Umbir ba kan kiew shuwa. Haba mynta ki dang sdang ban kiew kine ki local, balei pat phi kwah ban buh, te peit ka nuksa kaei kaba jia naduh ba wan kine ki artylli kita ki five star hotel. Kaei kaba jia ïa kita ki homestay lane kita ki guest house. Ngam donkam than ban mention, phi tip kham bha. Te na ka liang ka jong ngi ngi kyntu ba mih shakhmat. Lada phim kren mynta lano phin kren. Ynda la ïeng lei kita ki hotel bapher bapher. Ha kata ka sngi kan poi ka jingma bad phin duh shuh ïa ka khyndew ka shyiap. Haba ïadei bad kita kiba don kita ki party riewlum kiba don ha ka sorkar khleh khawlang mo, kane ka sorkar syndon. Ngin ïa kren shuh ïa kumno namar na ka por sha ka por hi. Kine hi ki party kim da kheiñ snep bad kim da kwah hi ruh ruh ban mih shakhmat. Hynrei ki klet pat ba u paidbah u la jied ïa ki ba kin leit ïa kren na ka bynta ka daw ba bad ka hok jong u paidbah. Te kum ïa kine ki jait politician ngi dei ban ïa peit bha, ngi dei ban ïa peit ngor bad ka la dei hi ka por ïa u paidbah ban kyndit noh bad ban sngewthuh ba kine ki wan ban pynbeit tang shisien san snem bad ki klet pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad kim kloi hi ruh ban mih kumba ki la kren ha ka por ba ki ïalap election.